Ha ka keteng ka badan bor ka jong uji sukres ngai kublay ban nga priang subhai pi baro syakani ke channel Khasi Gospel Media kamat ka bangakwa bani sam kalong ki Presbyterian basumar sabaton hathain khasi shwa bang ne sam yakani kamat ngakwa ban panmap na ki Pakistan ki bei ki jonga lada kani ka khubor ka pensusi yapi ngadwai bu umsim khu jongblay unyalam yapi sha ka jingshisha tongin ni puli benia ru ya kaktien ka BM go jongblay ka Bible kadei ka balang ni ka shnong ka bampat julai surok ka shimpor palat ya ka shikanta ban ya kejat ban poi ha ka ni ka shnong ka don hathem jong ka shnong umtong ka bahap hapo ka maukonro constituency bala jukhana ba ka ni ka shnong kaladei ka shnong ka bahe ni babun yeng hakipor menshwa Henry namar ba len shop ki jingpang ki jingshitam ni ki klam bun ba ki nong shnong ki laha ban pet shnong no sheki weipan ki jaka kani ka shnong ka dei ka shnong ka bala ai da ka kerteng ka menria bala ong bala sedang ban shnong biang ha kani ka shnong ban pendap rio lengba ka longying jong wei utuman basan lembat ka wei ka longying palat ya ka san posnem iba ngot kriam ibaladon menta prau po rius nem ka karta ulalong utuman basan jong ka balang Presbyterian bat ubala ju syarai ya ki lai tili ki balang hagi thain ki jong u house nem syajak nai spa nyopo kundai hadin bo ulamat ya ka jingshitam ka balabat ka tu ka nepor ya u kom ka longing baju IT shaublay ki jiyo ya ka jingkot jingkya lengba ki jingduai Henry ki bo jong baman ki yaitroi ha uniu temamasan ba unyo pangbiang khadu ladon ki perlok ki bala ai jemut ya u ba udei ban sim dawai no sha mawap ha mawap ulai kendu ya ka wei kanok sumar khasi bar haba ka ai dawai ru kaju duai kerpang ya ki nongpang baro di uniu temamasan la so phla shapang kani kabrio ka bakerteng ikong primilen nong sit ibalayo thia no how try kani kabriu kadi kaba lalong kastan bat kabaju snotna ro bani sam shapang ka tin jongblay ka Bible sha kinongpang lengba kani kabriu uni utama masan ulayo jingshai khniat ne jingsuthu shapang ka sabton hadin jongkani uni utama masan ulalit phai shalaying ban puli bania ya ka Bible usham ba ka long shisha kumta ka jingshisha jong ka sabton kaba om shem la pendam nadu ka testament kabarem hadu ka testament kabatmai namar ka jing smo shirham baula tip ya ka jing shisha ulay sam lam sheki perlok ke jong u henry ke babun kim shem la amon pan pediang ya kani ka jing shisha la don ru ka jing ya kendu para teman basan kumbalai ne sawut bani slok ya kani ka subjek kalalong penban kum kamat bani tunjuk ya ladi hato on priang ya ka an jong blay ni ka an jong ubrio namar ka jingshai jong ka Bible shapang ka sabton ka shai kat ka sngi uniu tumamsan rengkat bat ka longyong long sam jong u baro ka wei kila rai ban shong sngi no baro artli ki sngi bakata kalong ha ka sngi sabton bat ha ka sngi Sunday robibar hadu banawan ki pastor na ka balang Presbyterian ban ay ka jingshai ka baskam ki pastor kim shem nala ban wan jingo yaki ne ban ai ka jubab ha ka bede ba ka jingkli shapang ka sabaton khadu kani ka longying jong teman basan kila raikut ban shong sngi no tang ha ka wei ka sngi kata ka long ban leje sengkerpang tang ha ka sngi sabaton ka balong ka sngi bala bubej da ublay hadu palat saupho teli ki snam ki khun ki kti ki jong u ki khun ksiu ki persa kurem ki yai sumar ki leje seng ha ka sngi sabaton ka ktien jong blay ha ka testament ka thamai ka kdo shai khlem jing bakla laj no tang ka jing punsu tho bakla kinong yalam balang ka Bible ka kdo kumni kat kum ki kam ki apostol kalanong bakhat wei ka dekhat alpho hungrio kalanong bakhalai ka dekhat bakhat saw ka yathu baka balang kastan ka baneng kong e ka leje seng ha ka sngi sabaton
ki kam ki apostol kalonong bakhan riu ka bakhala ke thu ba ka seng kan thei jong ka balang kastan ki leja seng ha ka sngi sabton ki kam ki apostol kalonong ka bakhanyo ka khat ka baar ke thu ba upol kumba ujule leja seng ha ka sngi sabton ki don shibun ki khat ki bakdo ha ka testament ka bathmai ka gospel ka kum ulukas kalonong ka basaw ka khat ka bakhan riu ke thu bokun rat ujonga ujongphi ujiskrus kumba ujule leja seng ha ka sngi sabton khadu ka testament ka bathmai ka ong Hebrew kalonong ka basaw ka khat bakhnai namar kata kadang sa ka jinshong thait ka sabton ya upay lang ublay house nam arhaja khanyo ukhon rang ba jong uni uteman basan ulapan pau hala ki himen ki para hala ukpa bat kalong yong sem barok kawai ba ngidei bandan dia banya sono hakanu gnu ka kunhun ka basyong sngi haka sngi sabton ka balang ka baladon la ka nongrem ki jingshisha jong ka bible khadu ulalet shashlong banwat yakata ka balang bat ula shem yaka ula yoru banya kendu yikino sharai jong kata ka balang kani ka balang kadei ka balang ka ba don om tang harilum khasi jintia kabadon habaro jong ka north east India habaro jong ka ri India bar kumju habaro keleng sodong jong ka perthei khadu kinong yalam jong kani ka balang ki pastor ki dekhat balang jong ka balang 7-day Adventist kilawan menjingo yakani ka balang Presbyterian ha ka shnong manria Day house nam ar hajar khapra ubanai baar santarik hadu shipho tarik lapan long ya kajing seng yalap ka bakarpang ha kani ka shnong manria ba la donru kajing pli bible ka babania bat kalalong ka sngi ka bakaman baki khna arit ki khon samla ki long pa ki long kami kira sngotonat e ban ya puli lani ban shakri ya utrai uba ublay namar ka jingshisha jong ki jihikai ki babania palakdo ha ka bible day tang shaphang ka sabton henry ki weipat ki subject ka jing pen ba pres ka jing kot jingkhia ki an ba ka bible ka hikai ya ka e ka bangi dei bandang le ya ka e ka ba nyem dei ban le bat kham tam e ya ki e ki basai long ba palat arphongut ki mesim ki bakodor kila pediang ya kani ka jing shisha bat kila sha pen ba pres da ka bapengam oi ka tu kaningut ki khlung khna ru la pen kentang ha ka jo ka sngi namar ka bible ka kan sha be ki khlung om shem la tho ha ka bible badei ban pen ba pres yaki kini ki runget ki bathmai hado menta kilong ki runget ki be im da ka jingduai bat ki be it ban puli ban snap ya ka tien ka be im ka jong blai ya kani ka balang hamria laju wan jingoru da ki samla ki balai yakakam missionary yakabala khot yaki ki 1000 missionary movement ki badan hakaleng jongkari India khamtam e ki samla narilum khasi jentia lawan ru banyarap bante pendap yakani ka yingmani daka seng samla khasi jentia Adventist Youth Federation rengkat pat ki pastor ki evangelist jongkabalang 7-day Adventist khado yakani ka yingmani la penkentang pat menta kani kisnong kabala palat arpho ying kadon hapdeng kajing sngotanat kadon hapdeng kajing yomat ikijigurku namar ba kila pediang ya kajing shisha kajong utrai kendiat ngakwa mansot nakikot bala tho daki pasor rangba marwen bala tho yang nikakot uyathu ya kajing shisha ber uang kumni ka gospel ublay kala pensyai hopat sya Konstantin bad hakikpa kabalang how much laispa arpwe edi banjer teng ya kasngi sondi kasngi utrai nadu kasnam laispa arpwe hadu laispa ndupo saw kibalang hashlup kapathekla shongsngi no ha kasngi sondi namar ba ujisu ulamipat hoy kalong ka jisha baro ki kunhonyam hakapathei kele jeseng no haksi sondi ditang kawi kabalang kabale jeseng hakasngi bala bubej kajong ublay bat ka kot bla tho do pastor Reverend
HM rap thap bat ya kani ka koru la penmi da ka khasi jentia Presbyterian Synod uniu nung tho ukuran ha ka wei na ka kot kasla ka ba ar pho nyo bat ong kumni nyerkhi ya ka sngi utrai Sunday om namar bakadon ka hukum ka baong bangidei banle kumta Henry nyerkhi da ka mon sumha oi om shem la tho watang shidukhat ha ka testament ka batmai ka bakdo baki kastan ki ha banle je sengno ha ka si Sunday Henry ka de ka mon sumha kata kalong ka jinsha ba uniu pastor rang ba upla ka kot tikir jong ka balang Presbyterian ya ka bangla asat hakalanong ka ba arpulai syapang ka adong ka basaw kadan ka jingkli kidon shibun ki jingkli henre nga kwa bansot tang arteli ka jingkli ka balai ka baong kumni uwei ubarkhin kong ya ka sabaton jubam ublei ubarkhin kong ya ka sabaton ka jingkli ka baka khandai pan pengkhen ya ka singi sabaton menta kalong ka pop ka bakraw kumba men kata ka jubab kalong hoot kalong ka pop ka bakraw menta balai ken bangin ang yabut ya kaan brio kaan jongblay kalong kabasay hadok kata-kata kau manglaong na Hebrew kalong basaw kadukak bakandai ka krenshay bakarang sa kajing siyang tay ka sabaton ya upay lang jongblay kajing sumar sabaton kamday tang nadu Eden tang haka testament kabarem kalakot hindi nga kwa banong hadok ka testament kabatmay kisngi kijong ukres kisngi jong kabalang kastan kabankong kisngi jong kisran ki jong ukres kisngi jong kirungi ki jongo haduk kini kisngi haduk kata ka beneng baka khndo ka batmai ya ka ba unongi thulpa jong blai u isiaw ong kumni hakalanong ka banriu phon riu kat khat ap ar apply ba ka beneng ka batmai baka khndo batmai baki briu kin yamani ya blai markhmat na ka wei ka sabton haduk ka wei pat but kini ki kentien ya ki balakran umdei ba ong u isia ka Bible ka ong utrai toai ba ublei unkurku yang ngilang baro toai biki khmat bakjam sim ke jongi ki skor bakjam sim ngin yo sngo ya ka jingsisha bakaktin jongblei ka kranshai tongin klat banbut ya ki ki jinghikai ki balapen mala pensobha banbut ya ka an jongblei om ya ka an jongbrio ngisumar ya ki hukum jongblei om namar bangi kwa banyo ya ka jingpen em Henry ngisumar namar bauta ubala suspa yang iuong lara pi yanga tu sumar ya ki hukum jonga Tuai bo blay ungkatku yang ilang baro nakamta kabrom jong blay. Amen.